Kajan miat ke babha bat ke bakamen ya pi baro ngi nak yang tabitha ngi dan hang ni man pediang soba ya pi baro haka kerteng ke jong trai bau nong pen em jongi uji Yesus pada haka ni ka poru ngi wan ra api ya ka ni ka skit kabala ai kerteng du pai syaka menor bat tu nang yai kabalong ka phang pedeng jong ka jing rakhi jing dap shispa arusan senam jong kabalang ya kabala pensyong nong rim naka kitab Deuteronomy lenong ka baningkong kadkhot ka banyong menta kani ka por ngin pen i hapi ya kani ka skit bat ngin pen i ru api ka jing le niam le rukom ka kinya ka khriam jong usim bat kiling do ka hima khairim kabelajar hakas nem khat praspa nriu puai kahima khairim jong ulum shilong bat menta pinyo ngau ya kajing perta kabalong kajing pempena da usangot nya basisien cisnem da kajing yarap lang jong ki basan ki sangot ki duhalia ki nongkit kho ki trop ha ka ba ki lapen biang lut ya ki tiar kenya na du khau ringkeu ka kiat harat ki tenat diang sning usiar ukolong uskau ban suj ban syur kasti ka white lam bat ki wei pat ki jing dan kam song ka yar kraw jutang ukon kiblay ko nong shaw ko nong prat nga kerpat to khilek shaw let kro ya tamengi bangin airu kangu kadem hakmat keduan kedupat kanya kakriam kayat om
Kayat persit. Ukau. Hakmat kasaki kisiem kikimi ko khon lambat khon lambiang tukhe let ai kangu kadem banyoma kalat kalet jong ukhon ben riu sha ka krem lamet ka krem latang banai ngo ya kamengi namar ke jingpang ke pop kesang kelas sedang banwan lin shop ha kejat ben riu Go pigi blay, ki basa, ki ringkau, ki longkur, ki longka. Ngawan ban ai ka ngo kadem, kaduan ka pirat, lengba uni usiar, ubalong unong prat linti, usimpa, usimsong, bapinyo laj, na kajong kalaj kalet, jong ukun ben riu. Man pun kuat ya ke pop ke smer baro. Sampai. Kopi kiblay. To pelat nakasang kama. Gila sa din. Gila sa kena. Lesi. Ngem tiap syok kanya kejutang kababet kababiang ban pen sngau bha ya ki phi ki blai to tiap ko kenra unyi ulong shwa uman shwa ulasiang ya keduan kapalar ba pen sngau bha man shem ya kadan kakhat kai ngo kai dem Sengau bha ma pen pediang to kerku to kerdo ya ka long breu kaman breu ngila sa kan thei ngila sa kina ha ka perkhat ka perdan dei ma phi ko kan rat ban yalam ban betin ko kan rat siar kan rat rupa hadu mentah ngi dang ap ya kanya kejutang napi kiblay Tumi kain menta ban palang ya keserwat siar keserwat rupa ban long kalinti ban lam syakajing bha wat thau ku bilai ala persyang ban em ya ka hok ban kamai ya ka hok kat kum ka jutang hinrai ka lait ka lep bangan bapin yo ban map yo dan ka ngausi yo dan ka bapin ngau mong kan rat kani kanyam ka jutang ngawan ken ban pan map yo dan kum kata ka bakhom ka baserdo ya ka ya bat ka balengkhom ya ka perkhat ka perdan
Kabate kabakom ya ka long breu ka man breu. Tuan ko kiblay. Tukar ku tukar doken. Bangin roy hakani ka sne jong kani ka perthai. Nga ap la kham slam ko kenran. Bapin wan ban pen syai. Bapin wan ban pen i. Ban pen pau ken ya ka hok ukon ben reu. Tu ma pia kalat kalat kapop kasang bom labiang ukon ben reu. Tu kentat war syarut ban roy hasni perthai ngango ya phi ki blai ngango ya phi ki blai kitrai muluk kitrai jaka kitrai ka it kitrai ka hima khu blai kenran tu pediang kango kadam shi hajarmu Kajing yalap ya ke gospel hang ni hari kasi kelas dang nadu kasnong nong saulia kabadai ka sora lingba kajingwan boy kajang usahab Thomas Jones haka arfu artarik ujelliu khat praspa sauhoi pinban dai hadin arpaus nem ai baka jingelap juga gospel kelas dang banwan hasilong lingba usahab Thomas German Jones ubala jubab ya kajing khot jong ublay banyalap ya ke gospel hagi benta jong ulum silong bat ulap poi hanong krem kasnong pedang jong kahima khairim klem kabapen mi snam don jing mop naba ublay ula yet kata ya kapurtai Katba ula aitino yala pun balaka marwe ba u ru ubangait hau om chachu hinrei yo kajing im bam chukut u jisu hi uang nangalong kata kalinti Bat kajing shisha, bat kajing imde, dan ubawan haukpa, Henry tangdanga, hakmi ukon langbrot, jong ublay, ubalasha, balakidno yakapop, jong kaperte. Paralok by 8. To kalaka bamut. To padiang ya uchisu. Haka donut ka jongfi. Namar day tangma ubalong unong penim. Bat unong siuspa jong kaperte. Namar kajingwan kajong utrai. Kalajan. Sahab. Lagi semua bot dia ni kata kentien ukon lang brot. Uel tahu ukon lang brot. Ukon lang brot. Uday uta ujisu Chris Ken. Ubalaw syayap. Nakabenta ki pop ki jongi. Nakabenta ka pop jong kaperte. Henry, ngibat ngidon. Yo sempa usem song ubangi lapen mi senam how ding sning hot ngatip bakini ki kasi kinget haublay kum kiwe pat ki jait nyam namar ba fimnget haki shri fimnget haki besin fimnget haki ding ki mau Ni kino ki jing tau bakinsha. Fi ito yaki ksuitlung. Fi ito yaki ksuit wa. Henry kangu kadem. Kadei bet
kalaying lay a kindle kalay basa. Henry uni ujisu ukon langbrot uba ngayalap hafi uday uta unong prat linti sha ublay but upha yala ukon balakam marwe bankit banlong kajing knia tang shisin ha banba yaki pop jonga bat jongpi ayu ki penpau ayu ki pensau si ngomong ba kejuba kampau shu hang ni hang tai yamla simo ban penpai ko ki play kaduna kalat kalet omla shu mo on serdap Kus im kenran. Ke ai kene ka baja. Ke ai kene ka bawan ha kene ka nyam ke dustur ke jongi. Ngim sngol thuashu. Kala dum ke but. Kala dum ke start hang ni. Ku blai. Ku diken. Kireng kau ki basa. Kim sngau shu. Kim patiau shu. Ya ke ai ka ngo ka dem jong kun ben riu. Hale ka pop jongi kala tamput ka ba jiliu ya ka ba pimla syo ban pediang hun aku blai pimla mo ban pediang hun ya ui er prat lenti kina ngadwai na kabenta jongfi ba uplay un ai kajing shlur ba umin sim uplay un ai hafia katakajing shlur ba fin shim ya karai ba fin bot ya uta ubashisha bat uta ude ujisuhi boleh shibon sahab kilet dakapasuk ublay undon ringkat barfi. God bless. La pindep kajing knya kajing sha ukon langbrot ha Calvary. Pi ai tau Jisu fai tu. Nai ai ngiting im ya bot ai ta Jisu mo. Ya lek nyok. Ya kaktin jang kating na om shim la perta leno namar kala sawa haki krem ki kro ki maulong maute jong kasnong nong krem bat haki ta ki tendong skor jong kitu baro ki badan ka skor ban sngau kabak ham kong san kalong baka gospel kala rung sendan hayeng sim jong ka pangiri kabala day ban long ka sim sat haki sngi ban wan kala pediang ya ujisu kum unong penim pi hiwan chano kon ngawan te sharom me oh ni pila I tait sat hi nga ka ka ni ka bapau hakadur ka jong pi ngadon ka khubor ka ba kwa banya thu ya phi mai ka khubor ka babha hoj mai te kata ti phinham ya thu ka nya email ya ka kumi ka jong pi hoj na kwa hi banya thu ya phi na marla da ngom ya thu ya phi mai ka men siam jonga kam sup ngas ngoling a tinga kwa banganya thu ya phi ya ka bangla ya sham pi iling a pi pisa hi nga pet nga ka kumi te nga I thu bha te ka mo kata ka pen ling a ya phi tu ya thu lam ya email
ngala suk me jing shisha ka do nuat ka men sim jonga tam banga kwa ya phi kum ba keme banganya thu bangala yo sngo ya ka khubor ka babaha ka khubor shapang ukhon lang brat jong ublei Uai ta ukhon lang brat ujong ublei ba phi ong ma phi May ukhon lang brat jong ublei ulong uta ken ubalasha na ka benta jongi bat uban wan aya nga ya kata ka jing suk ba ka jing tingen ka bashisha ha ka jing im ba ka do nuat ka jonga Hoi te phi tip hi ngi ru ngi knya hi te ngi knya da ublang ngi knya da ulang somo ngi knya da u yar prat lenti ba un long utau yar uban prat ya kan lenti sha ublei may kita kisnam jong kita kimarat kimla ban pen suk ne ban ai jing suk ban ai jing im yangi Henry di tang kata kesenam jong tau khon lang brat jong ublei ubala sha halor ka ding pna bala ban pen im yangi bat bala ban sat yakis pop ki jengi khon lang brat ujong ublei uai uta ngam pat ngau tho ya kata ujisu mai ujisu Sengap ko panggiri kata ka kerteng kam dei ban yo sngow lani ban pen sngow lani ban rung ha kan ka yeng ka jonga ka jongpi Him small talk me. Ngala small talk te ngala yo ai ka jing pen shai. Ngala small talk ba klem u jisu. Ka jing im jonga kam mentoi. Ka ai ka bangadon kam mentoi. Tang u jisu u bala ban ai jing suk. Yang ka ai ka ba pen long ya pi ba pen long khong pong ka ni ka jinget ka jongpi. Ka ai ka pen long ya pi. Manu ba ya thu ya pi sha phang ta u jisu. Ngala maham boroshi kata ba pen kiang na kita ki ai baro ba kata ka kendien jisu hi kam dei ban mi kam dei ban yo sngow kam dei bangim dei ban yakren ai shapang tau jisu kam tam hang ni hayeng jong to se mai ngatip pismusi ndrei ngamla sho bangan shu ngap ni bangan len ya kata bangala syam yo ublai bangala ya syam yo khon lang brat jong ublai u jisu ngaladon ka jing suk mai hamin siam slai pi khuslai ayu pi dei ka khun siem sat ka ban hap ket ya ka lingkor ka bakhya ayu pi kwa pi im ha ka jing suk ni la ban pen biang lut baro ya pi balei uta u jisu ula ban ai jing suk ya pi kom ba ai jing suk mangi hang ni haye nga mai ngam pat la ban batai lut ya pi ke ai kita ka bangayo sngow tang banga sngow tho ka do nuot ka jonga ngam la shu te mai bangan shu sngap ngalayo kata ka jing sngow suk ka do nuot ka jonga panggiri sngap ya ka kentien jong ka keme ka jong pi sngap kani ka jing ya kren sngap shwa ya ka keme ka jong pi sngap shwa ya ka keme ka jong pi Kabalayu ngap shwa shani. Ai bakani ka jing ya kren hapadeng jong abat jong pi kan gut hangi ngap ko kon. What ai bakani ka jing kren ka jong pi shapang jisu ka jing gut jing mot ka jong pi shapang jisu shapang ka jing lek bot ka jong pi ya jisu tau jisu kan poi sha ka skor ka jong upa em ko kon krat. Tos ngap se kon ya ka mai ngam la shu mai kata ngala kucing mut nado mentak sengi oh panggiri ngap tang hau jisu ngap ya ka keme ngap pia kendo ya no ke kendo itu usahab hidang ya kendo dang menta shipor nga ka keme ka balapon ka balakha ya pi ka lapen he pen san ya pi kemni pin ngap ya nga pi ngap ya uta usahab uba hidang itu dang menno Pidang ipo dang meno ko panggiri ba pila ban kelaya kata ka jinglong ka jong pi kalong kongkong ya ka jinget ka jong iko mukasi ngam la ban pedyang ya kata ko panggiri kon tos ngap ya ka kemi kelet ya kata ka jing ya kren ka jong pi kam koridor mano ong ku kon kam koridor mano ngap menta maaf mai tamo kam koridor jisu kon lang brat jong belai ke pa chatai ka kon tam sneng
lut kajingan jong kita kinong way. Kibriyo kinong kumno te panggiri kibriyo kinong kumno. Perkat si ya kata kajing bukan buram kajong kayeng kajing iko kon. Terus ngap segon ya kemei, ngap segon ya kemei. Ngamla so mei kata tinggal arai ngalak kucing mut ngamla so kata. Ngap tu pas ngap. Banget tang hau. Ngap. Kan kod no hang ni. Kular yang aku kod. Kular maka kajing ya keren apa deng jong bat jong pa mentakas ni. Kan kod hang ni kan dam hang ni. Wat pen ngau ya kata hakaskor ka jauh paem ngam laban mudur ngam laban perkat ka ban ja ka ban long ngam laban mudur syu Maaf yang ngamai ka ngam la ban len syu ya ka bang la ngau tho ya ka bang la syam ngam la syu wan ko paem kerat Balay. Nga akum ka kami ngam la ban pen ngau tho syu ya kan ka khon ka jonga. Jayo. Ko payem kerat. Ngadang yu thu email de pa im ba. Ngala. Ya syam ba ngala ngau tho sha phang tau lei. Ba du khon lang bra jong blai. Ba kan ngin yo hau ta. Ublay yu ta. Ay. Pala penjak buram ya yang si. Ngala ngau tho ba ngala ngau tho don ke jonga. Mangan ngit no. Hau jisu. Ngalanang kurhat. Mama pa. Han shemti. Ya kecil. Minta. Pala syukur. Pala tan. Hai. Gumma pa. Hanak im hagan ni ka perthei. Ham ken shu. Ya ka ikhtiar. Bajang usim. Ngamla ba chu ngap. Pala pen ken. Ya ka hukum. Ya ka bang asmu tho ka bang la syam ngamla shu. Ya kan ni. Sane. Kabor. Kasyang. Hausim. Pa im ngamla shu bangan chu ngap ngalarai. Balay. Ngalarai bangan ngit tang hau jisu. Ukon lang bra jong ublay. Ta. Jisu jong pa. Ula ban pendap penbiang ya pa. Kum bakayeng siem kala. Kita ki ege bagan ka yeng siem ne kata ka cat siem ne kata ka kesiar ka rupa jong ki siem. Kim laban ai jing suk yang ala tang utau kon lang bra jong ublay. Banyak kata ngaku aban pela ngamla sho ban chu sngap. Da lei ru. Palathat shisha. Ya ka yeng siem ka jonga. Ya ka ya ka himahi. Baro ka we. Pan mi nangay na yeng shisendon. Ngila tat ko ria pa. Mi shisendon. Kom lei. La tangan do. Ya ka taga siem. Shisien bangalat jiet yo jisu. Ngan om pai dien cho da lei ru em ngan mi kom ne ka men siem ka sok ko trai ji so Ko kiblay. Tomat. Ya ka light ka let. Ukon ben rio. Shi hajar ngo. Din ba ipanggiri ila syabe no na yeng. Ila mi tli klam dan ai ruem. Bat ila poi hasilong. Habalang maukar. Na maukar
ila poi shamalki rengkat bat kurem jong i pastor Surup Singh kajing ie jong ublay kaba ila mat ila ais ngobha ya uni ulum balatip kum ulum balang ha kaba kayeng mani jong ka balang jong i hang ni hamalki kayeng mentah para bangit bayit hakani kapor nga pediang snobha ya pi baro syakani kajing syakri lang jongi nga penpau ya kajing kemen kabakraw bapilala bana don lang hangni banya syakri bat banya selok lang bat ngi kum kabalang hakum kani kasngi nga don ban pensngau hapi ya kawai kajing shisha kabang ngasngau bangi day ban tip bat ngau thu habang apai syakipor ki balalet no bat pek ya kani kabamenta ngamla klemda aingu ya uble ubalapen poi bat lapen yo yangi ya kani kabenta ya kani kamenta jong kabalang kejongi kat nu kalong kabas ngau melung bat ngau tempang ban perkat yaki padot bat yaki meidot temen jongi ki balong ki rigid ki shot shan jong kabalang kalong kumni kumba kalong namar kadai na kejing len lade bat kejing pa jong kejing im jong ki kapa bat ki keme jong kabalang kila ailut yalade na kabenta kejongi kila do thia do dam kila sya ya kejing babon hanrai ki klam bakalapat hakathong jong ki ban priyo ya kane kamenta kejongi habangi rakhe kumne ya kane kejing dap shispa arposan snem jong kabalang what I the lay ru bangin klet ya kejing keluat mensim bat ya kejing kraw jong kejing jong ipan giris im yala kabalang bat ya ukres da kaba ila kular ban ai hangi ya une ulom balang ha kabak kane kayeng mane kayeng batru ya ulom jingtep kikon jong u kata ishamawal sim ususarai sim bat sijurai sim kila pendep ya kane kejengkular jong kakeme jong ki ha kalai terik jong ujeliu si hajar kandai spasan kumta ngakwa ban kentu bat penken mau yang iwe pa iwe hakane kapor baka kabakila eno hangi ngin yai pertu yaka junom bat ngin nang yai trei ban sandur yaka lawe jong kita ki ban wan shim bujeli pat yakane kamenta jongi tongin mi nakane kejing syakri da kejing kot jingmut thamai ban yai beteng ya kalengkor kabala bensyat hangi da kamensim kejing sngo ngu bat kejing ketkeli kata kenong kenti kabakila ai hangi kam dei ban kut no hangi tongin nang yai to blayun kurkulang yang ibaro ngin penwai ya kene kejing syakri jongi hakane kapor da kabang ya rawai lang ya katuka chorus ngin nang ya chaseyon ngin nang ya chaseyon seyon iten na jong u blay ngin nang ya chate chaseyon sha nong baba ko jong u try
Blay na kapenta kaburam jong Amen. Kilong yesementa hakane gasket kilong. Ikong ibadah sisa Mauri kum usim jong kahima khairem. Ikong Angeline S. Nongbri kum ulingdo. Ikong Amita Sotun kum usangot. Isyama Warkhelau kum Duhalia. Ikong Dayu Pika Suting kum Larissa Warjri kum Banisha Suting kum Kibasan. Ikarnisha Konglam kum Usahab Thomas German Jones. Ikong Yomaya Siem kum Kapan Giri. Ikong Daphne Jerwa kum Kemi jong Kapan Giri. Faithfulness Jerwa Rafael Lisha Warjri kum Kiparalok jong Kapan Giri. Ikong Mati LCM kum Pastor. Nangta ikong Jinong Nongbri, ikong Riban Hun Kongwir, ikong Si Mukim, ikong Streamlet Karbuli, ikong Nancy Bakor Pariat, ikong Claribel Mauto, ikong Balarina CM Yong, mat ikong Blessiful Khan, kum kin Parabanget, kibalet Jiaseng, bat mga i Ridahun Karbuli, kum Inereto.